hang ni pajba kendiat ngakwa banwanra. Syakalong kaman, syakalong briu man briu, bat sya kerkom trei bat kerkom pentelun ye kikam kijam. Habangi pej ya kajing trikam jong ka sorkar lane jong kisnong kitau. Lane jong kinuki association. Lane kinuki ki komiti ki bagidon hakabor. Habangi pej hateng upajba ubajau mat udon la ka jong ka benta. Ubanang ra bat keti bat kejap. Ubah kemen. Ubayo nong, ubayo jing mentoy. Udon la ka jong ka benta. Ubanang perkat kumnu. Ban sosai ya ladi. Udon la ka jong ka benta. Ubanang perkat kumnu ban push. Ya ka sorkar la ni ya ka snong. Udon la ka jong ka benta. Bat hang ni pinlap bakari sensar pajba. Ubanang kemen udon la ka jong ka benta. Ubanang jau mat udon la ka jong ka benta. Ubanang rkiap ler udon la ka jong ka benta. Bat ubam kren ru udon la ka jong ka benta. Bahang ni pinlap ba kalong kaman. La kalong syaka sorkar. La kalong syaki komiti snong. Lagi long syaki sep hop group. Lagi long syaki kinu kita terikam. Kajing perkat perdang jong upaj ba tesahi upaj ba. Kalong kajing salau kabamla ban ap bat kabamla ban yaisha kajing kwa jong ki kum ki paj ba. Kalalong tik kum ba kwa ban lej sabar. Kwa manta lej no manta. Kwa manta yo no manta. Te hang ni kawan ra ka kendrom keram. Ka ding ka dang. Ka jing lenyar bat ka jing kelumar. Haka long kaman bat haka imlang ka salang. Hang ni hapo slapertai. Bangi ki briung im judon ka jing hon. La dingin pai syak kinu ki benta. Haba pipet bat piyet pibisar benia ia ki kam bagi thaba. Hagi snong baper. Namar hang ni ngalasu idit halor ki jinglum jingtip kat tukan ni na kawi ke jaka sya kawi ke jaka bat na kawi snong ye ki projek ke bapen telun ke sorkar ngalap ba kamdei ba ong ba kasusyong klikti nrei ka trei na banta upaj ba nrei tang ba ngi upaj ba ngi kwa no menta ngimla ban sya ban ngimla ban yayam tekadi kani kadau ka penlong badon teng pat kinong sim kabu namar ba ki kwa bor ki yang ban berten ban parak ti upaj ba ya upaj ba obalui ubam suthu hangnu kasdang bat hangnu ka kut tedei hangni kin paj ba bangi ki paj ba hi haban nang unong kren bat nang unong pensyai ya kabam dei ro ngisngo mag ong kadei bat ya kaba sniu ro ngi ong kabha te dei hang ni bangi don kam ban bisar ya kakam bat ban pej ya kakam kumnu kalong kumnu kaman syua bangin kren bat bangin ang ya kasentur namar ba kalong ka ei kajing bom sutenat hakalong briu man briu lane haka imlang kesalang hang ni hapo slapertai tetang da gini ki kentien na syukwa ban pensyai syapi ki pajba don na peneng jong pi ki ban sasusi ya kani don na peneng jong pi ki ban sayaro ya kani bat don na peneng jong pi ki ban sabentiu ro ya kani nrei nga kren halor ka phang peneng bat ka jing sisa ngam kwa ban yalong perlok yano ban ya salyang yano tela depidon kai so bahasa komen hapo comment section tang begini kintin kublai sibun kublai si ajarmu